Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Haba pentrai kami ko hukum jong ke Sarkar Meghalaya ke bala penmi ha ke pratrik upana jemang arajar arpway lamar ka jingkiu state jong ki breu ki biabit ye ke jingpang COVID-19 hapo ke district bad ban yada ye ke district na ke jingpor state jong knyang jingpang COVID-19 ke office jong ke deputy commissioner Southwest Khasi Hills district kala penmi da ke hukum man penjari da ke jingkang kerdep ha ke district Katkum gani ka hukum gani ka jingkang kerdep kan trai kam nadu ka por san baji min step jong ka khat santrik upna jemmang arajar arpway bad ka ban kut pan hadu ka por san baji min step jong ka khat nyo trik upna jemmang arajar arpway hagini gisni lamanaru ki pai ba ban penlong ya ki jingelang bat na ka benta ki to ki jinge tho shong kurim ki baladap a jingbit kila ban yat syakmat han rela sha tangi ki bahayeng hesem ha ka bakim dei ban palat ya ka khat sangut ka jingbon breu kum joru anam sha ban don ka jing khawai pat ba haki yeng ki sem haki no ki jaka shushu ka deputy commissioner ka laptharu ba habadon kanu ka jinya breu ki nonglei snolem kim dei ban palat ya ka khat sangut bada ka ju ka por anam sha ya no ru ban ya lumpat ba ha ka por balai on tem